Yanga hakani ka jingeseng sinot hakani ka balang hang niya maunay kumuwi ni ki syakri ban keren ya ka ktien ka jong ublay kerku ya ka sinot bat ya piu pat lang balasius pa jong utray baro kapen kemen shikadai ya ka do not banyo i kakning ya don lang hakani ka jaka ka baga balang maunay ka lapen kre bangin yo ban syakri lait lo ya ka kerteng ka ba im ka jong blay ban wat ya ka khmat jong u bangin ya ro ban pendon burom ya ka kerteng ka jong u toai bau blay un yo ya ka burom baro kabenta na ka ktien ka jong ublay ka bangakwa banbo kum ka nongrem jong ka kubor hakani ka sinot kalong katu ka benta ka bangila ban syem naga gospel kat kum Markus naga lenong ka bapra kat khot ka baar ka baong gumne ngaisen ayo pajba naba menta la laisngi kila ya shong bat nga bat kim don shu hey ru ban bam u jisu ong ngas kausen yau pat ba nginya duai ngikmet ikmat ki jongi shame ablei daga ba penret ya ladi kamu pat lang balasius pa jong me banwat ya ka bor ka jong me ka jingirap ka jong me habang ipai ban kbi ya ka ktien ka jong me bat ban yo ngau ya ka jing pasyaw mensim jong me ban kentang ya lau jong mu pat lang to kren na pedeng jongi ngi shaskor ablei aga kerteng ka jong uji sungipan amen ngas ngaus nei yau pat ba naba menta la laisngi kila ya shong bat nga bat kimdon sho ban bam kakot ba parengong I have compassion on the multitude kata kalong gajing kren ka pamino nakasintor ka jong ujisu haba yo patba ubabon ubadon hakajaka kabakenja sesilyang jong kaduriau galilaya laisngi banyadon badu trai jisu ujisu ong ngas ngosen yo patba ki para bangait bait kaway nagi jinglong ki bau trai jisu dan haka jingya day bat ngi kalong he cares udan gajing snow ka kerpang ya pianga utip abang idon nagi yengi sem gijongi habang ipaikmat syau banduai ban kerpat ya gajing lay snay jongu he have compassion on us uskaus nei yau pat ba uskaus nei yangi namar kata kade gajing long gajongu bandap da gajing skaus nei yaki breu gajing shem gi baper aga jingim utrai ji sudan gajing snow nakabenta jongi wei nangi habangi mat habangi shem yi gijing kerdo aga jingem uyo iyangi kapan ki aga donut ka jong abu yo iyangi mangi don apedeng gijing tengan kam jong kamet ka jing tengan ka bayo snow ya ka ktien ka jong ublay kapan ki yang ka donut jongu da ka jing skos nei ya phi badyanga ngits kem ngila banya lum kumne ka ni ka jaka namar bau trai jisu ya skau ya ka jing yam ka jongi
upat lang jong u namar ngitngan ban yos ngo ya ka ktien ka jong play ban te ya ka met ka men siem ka jong i udon ka jing sko na ka benta ki to ki badon hapring ka jing jinjar jong ka jing em ki ba hap ag jing pensoi ki ba bonjat ag jing em ki badon ha ka khim khat jong ka jing em kiba lanot, kiba do jingkerman, kiba pang, kiba shitom, kapan ki ya ka donot ka jong Jisu daga jing skausen ay. Nga skausen ay yaw padba. Bunsian ki jing yap hibat yanga. Kalong baka don ka jing ale. Hangi ban skauto. Sapang gani ka benta ban pandai halamarway ne kijing sem hagajing im jongi ngibu sibon kijing keli yau try bau play bon sien ngiduai balai kani try balai kini ki ai balai kini ki wanja hagajing im jongi Bunsian yaksa ya kajing long brio hakabia day bagajing ya kajing penyat bagajing bobet kajong ublay ya kajing jam kapaman kasngi kajongi kajing sisa ko upat lang jong ublay kalong bo ublay udap da kajing skos nay yangi kapan ki ya kadonot jong u da kajing it usgaw yangi baduhap banong Badban pen i time and again nakapor sa kapor baudon kajing skausen ay yangi hakisla jong ka Bible habang ipliet aka pertay jong kijing kela kiba mga mapi ngi em ngi shem oblay o hap banyay pengen mau banyay kren Banyay penpau kanu it yangi bat kumno sumar syapang jongi. Hakata karu kamu belai upanishan na yala kajing it. Sanga bat syapi. Haman ki kelip mat badaki rukom. Ling bagi jing ja bapher. Hakajing ya lenti kajongi. Abang ngingam man puli ka Bible ngi syam bat yoi. Kumno nakapor sa kapor ublay uhaban kiner ki kiti ki jongo. Bat kumno sumaru besai ki brio habala lingshop ka kudlat. Ngi syam mga testament ka berim habaw palang jong ublay uyale persa yo ublay habaw palang jong ublay utenjo yo ublay upenhap ka mana ban besai ki aga jing ya ka riklaw Exodus kan rio ke to e kane Rius pas ne madien kata ka jingja we brio ulara arpotali ki kpu barli na o prophet Elisha bat kita ki kpu gila besai shispa ngot ki brio bala pentamru kat bakum ka ktien ka jong ublay ong ka kitab baar kis iem saulanong savo arter kat khat Habo pait lang jong ublay utnom yo ublay bamdon ka do ban bam ka kitab jingken ke itu yangi bo ublay uhaban walam gi erkhyar ban pelong jingbam yo pat ba batnum bo ublay la pelat yaki nagari gi jinglong rao na Egypt Habang ipai ban page sa testament ka batmay ngiyoi haki sautali ki gospel balakren ya kajing bsa ka jong Jisu ya ki san hajar mot bat Marcus pralanong
Matthias khat san nong life war life kendai ki tho yangi ya ka jing besa ka jong Jesu ya ki sawajar ka jing sisa ka long bleu sumar syapang lagi beliau uyai kimi baka besnieu ka nomja haka jing ya kendo haka jing im ni habanya ya ka senam jong ka pandemik wat bon sien ngi khuslai ngi sko syap tieng bat kani ka senam hi ka pelong yangi bangin dem krop au blai banwat ya ka khmat ka jongu kalong ka bapla kumno blai pendap yigi yengi sem jongi haka kudlat jong ka jingem ngi perta nang nogan wan ke jing yarap yang ni kesam ke jongo David ke sispa arpu wei ke khat ke baar ke ong ke jing yarap jonga kawan no try ubala tau ya ke bleng pada ke kendo kalau nge bapla kum no bleu pendap ya ki kiu shat kiu tiu jongi ubleu pa igi breu ki jongu bakin rong sigi yen jong ki balanat ki bakerdo ubleu ya rap ya ki breu ke kutlan jong ke jing em kajing besar ya ki sawajar namar kata kalau ka wei na ki kamba ki bau Jesu le ban pen kan mau yang i bakhmat jongu ki ai paro ki long ki ba mentoi na ka benta jongi ki ba pen ki ya ka dok not jongu how try everything matters haki khmat ki jongu baro ki long ki ban penpoi ya ka jingker khu ka jong u yang ni Markus ujus ngotenat ban kren japang ki kamba ki bau Jesu le habang ipet ya kene ke gospel ni siam ki don khat prateli ki kamba ki bau Jesu le khat lai teli ha ki lenong ki basa khmat nyau teli ki lenong ki basa khmat ni yo i bat ka wei ka kamba ka ba khat sau ngiu i bala kren la tho ha ka ni ka lenong ka ba pra ka jing besa ya ki sawajar bat ka jing besa ya ki sanajar ki bangiu i ha ka lenong ka ban riu ki long ki jing ja ki ba ya pher ka wei bat ka wei ujisu penti kena ya kane baka don ka jing ya pher kajing besar yaki sanajar haga lenong ke bahanriu bat kajing besar yaki sawajar haga lenong ke bapra ilong ki jingja ki bayap her ket khat ke bakat khandai arpo jong kanie ke lenong ke bapra kayatho syapang kata kajing sai ki sanajar kat kum Matthias kat kum Markus nriu kalong nagabenta ki Israel. It was entirely for the people of Israel. Kalong bait nagabenta ki kon Israel. Ani kajing besar ki sawajar kapin kan mau yang i bagalong ka jingja ka baja sesilyang jong ka Galilea hapdeng ka Decapolis ka jing don jong spau teliki nongba haka bagi gentle kiwan ka focus hangne is on a Gentile community o Jesu tambau pit ya kita ki balasius pa ki jong utrai ki Israel henrei ki khmat ki jong u ki oi ya phianga ki gentle ro
Ka jing kdo hang ne ka long ba ka jing ngosen e ka jong blay ba ka jing e jong u. Ka long ya paro. Compare ni long ki e bat nang nong iwan. Doesn't matter really who or where we are from. Compare pilaban long EA. Compare ngalaban long way. Enrei hagi kmat ki jongu Jisu ka jingit ka long ya paro. Nila banwan nagi jaka gi baper nagi shnong gi baper nagi background gi baper hende habangi wan shakadi ga jingeseng agani gaski utrai Jisu yoi ya piang ha ka mangilong utip ya ga jingdan kam ga jongi bat kani ka panki ya ka donot jongu jaga jing ngosnei badaga jing ye gi priau paro. Markus pralan nong iwe do sipo ngiyo i kajing sngau ka bakarpang. Kabau trai Jisu dan nagabanta ki sawajar. Kibaya lumlang ban sngap. Ya ki jing hikai ki basong blay ki jong u. Ya kita ki bawan. Nagi shdong ki baper. Nagi jaka ki baper. Nagi pang gadurau Galilea kajing sngau ka bapenki ya ka donut jong u ban skau senai kajing sisa ka badon hangta ba kajing jing isnei ka baudan yaki kalong namar kata ka basyong ni aru mangin kedau katuk at ni sa pangun ni upan pa bat kajing long ka baudan ha ka bakren ya kani ka kubor ue upat ba ngijuk keli bor upat ba habaudan upat ba kadan ke jingmi upat ba ulang utang ubaya lumlang sibon nakabenta kano ke jing tebu. Ngi pulia ke Bible ngi i agapor ka jong Moses upat ba ubami nagari Egypt naga yeng jong ka jing long rau ha ka jing ya lenti syakari kanan ka bau bleu kular kide ki pat ba ki batnum lenter a murmuring crowd ngi i ki pat ba ki badom angry crowd ngiu i ki pat ba ki balong judgmental ki banang ban bisar hakapor ka jeng bisar yo Jisu ngiu i ya ka dur ka jong pat ba ka balong fickle minded ujo upat ba ubayaro yo try wong hosana ujo upat ba wong sanar pna yo udah nupat baru, obalong silent, obasyus ngam, kibasyupet, kibasyus ngam, kimday kibabisar, kimday kipat ba kibadom, kimday kipat ba kibatnum, kimday kipat ba kibaki jingmut, kimday kibasyusyong, kibasyus ngam. Kabaskotenat man perkat syapang uta upat ba ubaya lumlang haga jaka kenja umday upat ba kumalakadaw sakmat henry uday listening and hearing crowd upat ba ubasngap ubasaskor ya gajing keren ka jong Jisu saw hajar mot laisgi linter ban snap ban saskor ya gajing hikai ka jong Jisu ong we nong tha it's a miracle itself kalong ka kamba hangtai laisgi klembam klemdi haka jaga kenja
sa silyang jong ka Galilea ban ngap ya ka jing kren jong u Jisu kalong ka kamba upad ba ubas ngap ban saskor ka jing temu ka bagi don kalong man saskor ka jing hikai ka jong u Jisu ka donut jong ki ka plo ban wat ban terang ban yosko bat ban pediang ayu trai dan ban ong haki hakata ka rukom ngila ban ong uri upat ba uba kemen upat ba uba shem ya ka jing skopa na ublay lesia bagi wan don na pedeng jongki ke ba jinjar iwan nagi snong ke ba yaper kiwan naka kolsor ka ba yaper kiwan rengkat ke jing snow ba per jing shem ba per kidon ke ba panggir kentai ki kena jinjar ke ba shipa ke ba do jing kerman kiwan baga jing temu ka ba kidon kalau ngajing angnon jongki ya play bat ban skap ayu ublay udon ban kren ya ki issues aga jing im jongki bata bagi wan rengkat kane ka jing snow aga donut jongki kilong upat ba uba wan daga jing kermen ban yo snow ya ki ktien ki jong u Jisu ban penja ya ka kamba aga jing im jongki bat dai gane ka ba trak yo Jisu man ngosen ay yaki ki para bangay pa iyan hau try kumupat lang jong ublay badon hagani ka jingaseng bat ubamla bandon ro ubala ban yo sko yagani ka kubor lingba kilat patay kubor balingba ka YouTube channel jong ka jingaseng samla sinot kani ka ktien ka jong ublay ka khot ya pianga bangin yo kita ki sawajar ki bawan sa silyang ka Galilea sa kajaka ka bagkenja ban yo snow yo Jisu bat ban wat ika kemat jong u kita itang kiriyo pat ba kiriyo madan Henry kilaya don baru try kilaya syong badu kilaya syaskor ya u but kadon kijingong kabaong language of the heart draws compassion towards them kajingkren jong kadonut kapanwan ya kajing snowsnay kabagkenjablay syaki ban ito ya kajing don kam jong Gabriel kalong kakamba kadon kam namar kata ba mangama pirungin don kajing snow nakabentagi way kam tam gitu ke badon kam kajing rap kajing shem ba per jo kajing im ngaju kli la dia hato mangi ngi kam kan ran dien no hakabe dei bat kane kajing dei ba ki way hakano garukom ngin la ban pan pau ya ka compassion ka jongi kalong dak jingkliu bakrao Markus pra ka krenangi yakini ki ai uji so pen pawangi lingba ka jing besa ya upat ba sawajar klem khen ki kentei ka jing kai lightly ki ai ngi yo i nakani ka lenong ka ba pra gospel katko Markus kabaning kong u Jisu u yo i ya kajing don kam kabaar u Jisu us ngauto ya kabagi don kam kabalai u Jisu upen biang upen dap ya kajing don kam ngakwa wan pia ya kini ke kubor ki lai benta kat kum kini kajing ngauto bengisem naka jingsa ka jong Jisu yiki sawajar kapening kong ka jing yo i u Jisu ya ka jing don kam ka jong upat ma
kat khot iway hado lai ngi puli ka ni ka benta ngi shem ka ktien ka jong ublay ka yatho yangi identifying the need kalong ka badan kam ban yoi ya ka jing don kam jong pi ba jonga kalong ka badan kam hakman utrai u Jisu identify u yoi ya ka jing don kam jong utau pat ba ong ka ktien ka jong ublay kita kiski men baladon upat ba babun bat kim don ai ru ban bam u Jisu khot ha u ye ki sinran jong u bat u ong ki ngas ngosen yo pat ba na ba mentala laiski ki la shong bat nga bat kim don shu ai ru ban bam ladangan pha no jing it ye ki shalayeng ken yap tersaw no halenti na bagi don ki bawan na sa jengai uyo i ya ka jing don kam lais ngi klembam la dau Jisu pha no ye ki ken yap tersaw halenti mene pangawan ngaban ni pha siyeng nakabenta ban pankre ban meditate nakabenta kini ke khobor ngalapoi khandai biji ang tay lat maunai kini kilong ka bahapi let charum ngila hiar serum kijing tangan galadon bat ngimla seban wan sejan ka pandal iman ngalayat ko makat saupo san minit ban ngasngo tho kalong kumno Naraw ni upat ba unit pai shalasnong habam shim labam lalut kabam layabam te laiski ladan let no kenyap tersaw halenti uji suyoi ya kan nit uyoi ya kajing don kam jong utau upat ba namar kataw ya kren balagi senran gijong utrai Jisu dap da kajing isnei kita ki bamdei hok banyo ya kajing isnei uit ya kita ki bamsim layo mat ya kajing it hatu kata kamlong mo ka kubor ka babahan ka benta jogi ka balong de shisha ka jingkang jong kajing isnei balap lewang nakabenta baro bangin yo mat ikajing la isne utrai ikajing im kabadap dikijing bombiang sudah la utrai Jisu yo i ikajing don kam kajong utau pat pa utip ikajing ma ka ap yaki la pa bagin pai no salasdong salayeng o yo i kadon kajing ma kila ban yap tersaw halenti nambar bakim shim labam habagi lay shong laiski badu uyoi kadon kajing ma uyoi kajing don kam kajong utau pat ba hagata kapor ngam artatine banong habo yoi ujisu yoi kajing don kam jong utau pat ba hagata kapor uyo iru ya kajing don kam jong upadlang jong ublay Hakani kamadan, hakapangingin don. Bada haki jingja kibingi tengku haka jingim. Utrai utip ladaun pano yang inang ni ngila banyap tersaw kelentiat kejongi haka jingidai kebakenjaman sim. Ngiwan ban pawa kamat jong baru terayum kwa yangi mengin mino naga jinge shem badu kibriu kibalong kaju habang ye shem badu tray on pa yangi naga jing kerku ki jongu ngin lai pa kibriu kibalong transform kibriu kibamad naga jing tau thamai kibamad ya ka jingkala kibamad
ya ka jing pentap ka jong ublay ka jing im ka jong ka jing skosen ka baudan kalong iki brio waro ong we theologian Roy Atlan compare kila banlong ki ba kumno namar ba ka jing ka jong Jisu kalong ka ba krawe bat ka bom don uput balaban kang ya ka jing leis nei ka jong ki parabangit ba kani ka kubor kapan kan mau yang bau Jisu uyo ya ka kabangingi dan kam haga jinggem utau pat ba simlawan ban pe ya ka syo simlawan kai henrei ulawan da ka jing tmu bat ka ta ka jing tmu ka long ban song badu Jisu ban skap ya ka jing kren ka jong Jisu ban hikai syapang ka jing edei badu Jisu bat ban san ka jing im badu Jisu ka jing tangan ka jong ki kam sim thau ka jing tangan ka bakin jato mereka jing tangan ban yo sngo ya ka ketien ka jong play bat ka hima ka jong ya ki breu ki bakum kita Jisu penjaya ka kamba airu ka jing pesa ya kata ka bakim sim lawat ningkong Jisu khat yang penwat shua ya ka hima ka jong blay bat ka hok jong te ya ki ni ki airu on sa alang tam hafi upaj ba sawajar klem ken iki kentei iki kena ule ya kata and they were blessed but kilong ki bala kerku kini ki breu kim simlei ban dawa ya ka jing isnei ka jong Jisu andre ka dauba ka baki yo pediang ya ka jing isnei jong kalong baki la ya shong badu Jisu lais kilantar ban ngap iki ketien blai jong ong we nong thought they were willing to journey to a desolate place just to be with Jesus kilalong ki bala kloy ki bala khre ban yat lang badu Jisu syaka jaka ka ba kendong ka ba kenja tang ban yo long badu hatu kata kam long mo ka ba pala habalapan benar baka jeseng sinot kan long amau nai kiba bun ngilai dem krop banduai manwa de ka kemat ke jong blei ter ki breu ki nangwan namar ka don ka jing sakut kali but ke intention na de ka jing temu ka bama upat lang jong blei don kalong ban yo long ka wei bangin yo ban ruai kijing ruai ro ban kentiu nam yo blei bat ban karpat ya kijing snei ke jong blei nakabenta kijing shem ki ba per ki bangi hapan mat aga jingem ni wan ki ba pang donru ki ba klain ni wan ki ba bit ki ba biang donru ki bom da bit da biang compare kai kablong matat hakmat u Jisu kalong ba kita ki pajba sawajar kilaya shong badu wat haba kimdon ka ban amru ki para bangit ba ye ngilaban wan ki priu ki batkan ngam sim ngiwan ngilapen kre na yeng don ki bami dangdum ban wan sakene ka jinga sang sinot fitarai uji sum yo imo ya kata habang iwan na ka de ka jaka ngilong ki baterkhong ka donut jongi bau Jisu udap na ka jing skos ne ya pi ba dianga madaga ktien ka jong uble ngem atatien
ngin lej pai na gani ka jinge sang sinat ki brio ki bala kerku ki jong utrai mat ki brio ki bala pendap ki jong utrai u jisu don ka jing skos ne o pai ba bat haswa ba maki ken mi no na ka jinge shem bat u yo i ya ka jing don kam bat u pen kre ban pendap ya kata ke baki don kam ka ba ar u jisu us ngoto ya ki jing don kam u pai ba he feel their needs u jisu us ngoto ya ki jing don kam jong u pai ba bat na mar kata open kre ban pen kedang ya ki kaktien ka jong u blai kaya thua yang ingi pulih na do kat khat ka basau hadu ka bahnyau ka batai ya kane jong kane ka lenong ka bapra kisnran kia thua yau jisu ka jing yakren nang no an la ban pen kedang ya kini do kupu hang ne ka jaka kenja kisnran kem sko tho ya ka jing ka jong upai ba ha ka takapor hakajing ya keren mau try habau jisu ong day ban ai yaki kilabo kajing keli nang no an la man pen kedang yaki ne da ukpu hang ne hakajaka genja au Matius la tho nang no ngin yo ki kpu kata-kata gari klau kat ban pen kedang yo pat ba kadune u jisu us ngoto ya ka practical problem ka badon open kre da jing skosen ban meet ya kata ka problem ka badon ha kata ka por ulo ong yaki pidon katno kila ya tho tang nyau teli ki kepu bat kendiat ki dok harit utrai open kre ban psa bat ban pen kedang ya baro ki batan nangta uskau tho ya ka jing don kam namar kata open kre ban psa ban pen kedang ya baro ki batan nangta upsa pen kedang yaki upsa pen kedang yaki senran ro ban pen kan mau yaki ba kam don ke ka ba hakamat jong u kila ban long ki ba klutt ki ba matla dang ha ka lenong ka ban rieu ki dang yu kom no jisu besa yaki san hajar ha ka lenong ka ba pra kila sedang ban atatin kom non besa yo pat ba bakadune ki para bangit bait mga mapiru ngilaban long ki ba matla ki ba kelot hakita karukam jong gajing skoto hendrei uplei ukhalang yangi bangin yo sko bat ban yo ya gajing sko ka bau dan nakabenta gajing dan kam ka jong pi ba jonga ujisum sim khat igisenran bakin le ka kamba. That's his job. Kita kadai ka kamram ka jongu. Nreu khat yaki. Bagi ken penpau. Ken ra yaka kamba ka baudan. Ka bau penkre. Nakabenta kita ki sawajar. Hakata kapor. Ujisu om tang baudan ka jing sngau. Om tang mu sngau uskau tu ya ka jing kawadan nu pen kre ro ban ai ka jubab ya ka problem kawadan ka balai bat ka bakado u jisu upendap ya ka jing don kam ka jong panpa ka ktien ka jong blengi pulia ka khat ka ba pra ka ong gumta kilaya bam bat kilaya kedang kilaya bam, kilaya kedang,
Kila long fully satisfied. Lakrang. Ladap. Bat omtang baladap. Habau Jisu pen kre ban ai. Kata kajing pen kre kata tamro. Ka provision kajong Jisu lane kajing pendap kajong Jisu kamdei tang bala syubam. Kai ke bau Jisu ai kapen kedangro. Yaret Wilson Wong gini kintien. In Christ we are eternally satisfied. Abundantly satisfied. Wong kita kintien. How Jesus Christ kajing penkadang kajong kalong gabane jiunom. Habo pa ikitu kisawa jaro pa kibreo kibala kadang kibala along fully satisfied. Let's go on. How you honest and real nong upani tho ya ladi abo riu kupu jong kajing im. But wang la daw no ron bam yaune. Upani tho bau day ukpu jong kajing im. Wang iki badan kata kapor kita kipat ba kibaki jemut. Kipat ba kibalong judgmental. Kipat ba kibaong kiktian jong kiba etan balak man ngap yo. Bau Jisu ngiken mau pai so Petrus bagi sendan ong piru pin lai no. Jisu penitho ialah dia pulong kepu jong kajing im. Wang yo to pai ba ki kpa jong pi kilaya bam ya ka mana hagari klau bat kilaya yapno. O penitho ialah dia. Bau long kepu jong kajing im bat wei baba. On yo im mam jukot. Hawo Yeshem ya katukanong Samaria kapukri jong Jacob. Ikan mawang ka kabangangan ay utaw bandi onom sliang syo lanoru. Kibamat yaw Jisu kiyo ya ka jinghon kababam jukot. Kani ka jingja kapenken mau ya pi badena. Ko ki para bangait bayit. Baka kubor kepada nalendet jong ini ke kamba kaya lam yongi manginyo i ka dengpna Calvary haka bau Jisu lang ukpu jong kajingim nakabenta jongi. Apostol Paul wang namar mangi langi bonru ngilong we ukpu kawe gamet namar ngi baro ngi yo bentalem na uta we ukpu. Iway koren sipaw kanyo. Baro nangi. Baro ngiyo benta. Bat ngi siyem kajing im hawi. Kading pna kaday. Kakamba kabakrautam. The greatest miracle of all. Jisu shim. Uba halade. Yaki pop jongi. Syaka-jaka kabakenja. Bat halor jong kadeng pna ukpo bon hiar lapneng lapen kenya kabenta jongi. Bat daya kata kadeng pna bau Jisu. O penja ya kajing betar ka jong play. O penhon ya lau jong ukpa jong. Baru penhon ro ya kajing don kam ka ba mangamo pingi don kam. Ban yo pediang ya ka jingmap ka jong play. Nong rai sam haka sam ka balai pusau ka dekat ka basipo pen kan mau ingi ki sing samla ki kerdo. Bat ki syatngan. En rai kita ki bawat yo try kenom kerdo ya ka ai ka bapa. Ko palang jong play. Habang iwat ya ke kemat ke jong blay da shisha ngelom kerdo ya ke kapabha. Ke kemat ke jong utrai Jisu ke yoi ke jing don kam ke kerke jong uneu pajba.
Usngau ya ke jing don kam jong tau pai ba. Bat ka ne ka long ka don kam yangi. Bangin ngau tho kem ke bela sius pa ki jong utrai. Habang ya don lang hagani ka jing seng sinat. Uyu jongi. Usngau tho ya ki jing don kam ki jongi bat nge marta tien na yairu kumula long lem mat ki 1,000 mau pen kre ka jing pela. Naga benta jongiru. Nang ne sakmat. Habang iwat ka kmat ka jong ble ngenom kerdo ya ka ai ka babha nagi kiti jong ka jing besa ka jing pendap bat ka jing penhon ka jong utrai ka long ya phi ba yang aro. C.S. Lewis habo tho ya wo samla pule hani wong gini kitin. Perhaps the most important thing is to keep on. Not to be discouraged, however often one yields to the temptation, but always to pick yourself up again and ask forgiveness. Let's hear walk. Kay ka ba kham ko dor kalong ban ya le ka jing le jong ka jing im. Mdai ban long ki ba ngau no men siem ki ba do jing kermen no. Habang iha bagi jing pensoi ki ba bonjat ka jing im ki jing C.S. Lewis wong ya uneu samla Henry ban ra yalade ban kentiu pat yalade ban wat ika khmat ka jongu blei ban karpat ya ka jing isnei jongu ko pailang jongu blei tongin sno how blei and keep on ngenang yat chaseon ong nong rwai shemen sim ka jing don ka jongu blei ka don lem lagi breu hagi por ki ba ka presence ka jongu blei ka don lem lagi breu in times of crisis. Ngia marta tien ya kane. Uyo i ka jing don kam ka jongi. Us ngau tho ya kata ka jing don kam jongi. But open biang ya kata ka jing don kam jongi. Ubleu kat wang ya ka duriau ka basau ban pelong ka lentiba bakrau ya pai pa ubutnum madu bale persa ya ublei. Haka poro Moses. Haba kimbino na Egypt, Exodus, kat saulenong. Bleu kular. Ya ka jo ka jing aim siem. Ya ka pateng benriau ka bakenriang bat ka bamutlong. Bangin syania hau ki bangi mat. Bama ulong oblei. Ngila man yang kenduk sibon ki jing ki trial sa ka jing im. Bat kini ki pensiap tiang yangi. Bat teng ngem skau tho, bat ngem skau nang kom no ban le. Ki cingja ka jingya nanti, jong ka jingem ka hikai yangi, baka jaka ka bangila ban pet linter. Kalong tang subuti la de. Hau try obau play. Da ka jinget ling bagi jing tuai. Ban syania bat ban IT lot yalla de hau ki para bangai ba ngilaban ngolong marwe haga jaga kenja jong ga jing im bat kam tam abang yu i ya ga jing nang yai kelon kabadan saudong jongi ngiyo i ko maga jing kermen baki ki kenom long pat kum majulong Henry hau blei badau blei ngila ban mat ya kajing tau tumai pada kajing pelaj ke jongu nama demo ubai ya ka bor pada kajing jong bangila ban nang ya kum kibala yoma ki jong blei ublei ungkurku
bangila ban sngoshania daga jingkermen hau blei ki kiti jong daga bas ngoto bo blei yo i ya ka bangi don kam us ngoto ya ka bangi don kam badon pendap ya kata ka bangi don kam ublei ungker kulang ya piu pat lang bala sius pa jong ublei naga benta ka buram ka jong u amen yen duai ngi aingo eme a tribe ublei ma me ai kren haki brio jong me daga ketien jong me kan rat ba e ai ba ka ketien jong me kanyai pen kan mau bat ya rap yangi mangin pendem yala dia lot ka por jong me ma me melong ublei u yo i ublei was ngotho par ublei wa kloi pan pendam ya kata ka bangingi don kam ha ka jing im jongi phai ki breu ki jong me ablei lengkat ki jing kerku ki ba kerpang ki ba me melapan kre ha ka kerteng ka jong jisu ngi duai